Hangi ki kasi de ushinrang uban haban pha terwa samla dala die haba itnat ya kano ka beriu ne ya kano ka kenthei samla henrei ki don pat ki jaj benriu hapo ka jela ka jongi ki ba pha terwa samla da ka samla kenthei haba itnat ya uno ushinrang hapo ka jela jongi ki don ki jaj benriu ki ba kum kita Haga jaj benriu kasi ka jingpa keli lane bersia samla ka kala na ka wei kapor sya ka wei pat kapor kamdei ka bane kumju namar kat kum kipor menshwa ka jingpa keli samla ka don kata ka basyuthan da ki soksa ban ai ya ka briu ka ba itenan nang ta ka don ru kata ka jing terwa samla da ka bashulet chongkai haying ka samla kenthei ka bangi itenan hakmat kikmi kikpa Bat ki bahaying hasam jongkaru ki pidiang sengobha ya uta usamla banwan syongkai. Bat usamla uba itenat ya kakun jonggata kaying udaya lampar lok ru ban ya lech syongkai haba ulech ha kaying jonggata kesamla. Bat lada uta usamla ula iya ju ya janbha bat kakun samla jonggata kaying ki parlok pat ki sai no ya umarwei ba un lech kai ne syongkai no marwei hadu ba unda terwaya ka bat ki parlok hadin kata kimdon kano ka jing pentut syu ya u nang ta hadin ka jing yadai samla kadon ru sa weipat uta uksiang uban ya keren uban su sentiu ya kinia ki jutang syapang jong u hakmat ki bahaying hasam hakmat ka samla kenthei bat ya uksiang ru kadon ka jing ai sngobha na ushinrang ubakhwat yak u banlong uksiang bat uksiang ude banlong pat uba pena telit hadu kata-kata nang ta kaladon ru gajing terwa samla da ka bashulet thia khenrau haying kathei samla ha kano kaying ki badon yiki khun samla kenthei bat kata ka samla kenthei lada ka itenat ya uta ushinrang ubawan thia khenrau kale ju kale jan ka syongkai lang ban ai kwai ai tempau ya u lada kam itenat pan kalet thia no bat ushenrang uhab ban syusyong kai ringkat kikimi kikpa ki bahaying hasam henrei kane ka rukom ru kalet no kawan biang ga jingkela saha ka batho pat da ka shiti ban terwa ya kino ki thei samla ki ba itenat ha ka shiti kila ban pla ya ka jing it ban pen pau ya ka ta ka jing sngo ga jongki hakmat ka thei samla lakan pidiang ne em ya kata ka jing penpau ka jing terwa ka jongki nang ta hakane ka por ka yai rengkat sa ka wei ka benta ka long ka jing bersia samla markhmat kane ka syaja hakino ki jaka ki ba penlong ki jaka syat ne kino ki jing ya bon pa ha ka jing khawai ru kumju henrei kine ki ek baro ki letno hadin kane ka juk shithi ka juk bersia markhmat ka juk thia khanrau menta kawan sakene ka juk lengba ki social media lane kata ka juk teknologi ka bangi khat hakabang daladie haladie shimet ngim tipshu ya ka jinge terwa samla jongi menshwa tikida bana ba uta utarwa ya uta namar uparlok ya yala uparlok umla banlen dan lelei ki bomnang ban tho shithi ki ha ban pha tho ha ki to ki balanang khnang ban yo ban lej a ya kata ka samla henrei menta ngila don halaga jongga kiti ya ka mobile ngatip ke ei ka bapide ban le kata ke di ka dustur jongi ki khasi na du hindai hinthai hadu menta wat la ki don ki por baka kenthei ka terwai ushinrang wat ki khasi henrei ka dustur jongi ka bala itu na du hindai kulong kuma kalong bet ushinrang ude ban terwai ya ka samla kenthei henrei ka don pat ka wei ka jai benriu hagan ka jela ka jongi ka ba terwa samla hi dalade da ka kenthei ya ushinrang bat kita kide ki jai benriu garo kine kide ki be syong ya sa lang hapo ka jela mikalaya don ki ba ben ya ka jai benriu garo ha ki por menshwa namar ba kidang khamsa dum sabit ki ong ban yengi henrei ngim tepat ba menta maki ki kiu syakmat ba ha gilang baro ngimtip ru baki shinrang garo kim ju syabe hakalok kumba syabe ki shinrang khasi haka dustur jongki garo
dai ka kentai ka bapa keli ya ushinrang bat hakane ka juk start menta lada ka kentai ka iman ya uno usamla ka jutho shithi terwa ya u Henry haki por menshwa ki dangdon mentaru shakinong kendong ki bakum kine lada ka kentai ka iman ban shongkha ya uno usamla ka shuyathu ai ki bahaying nang tai ki bahaying jong ka kentai kin lech ban ring ya utau samla da ki bor ban ten shong kurim ya u bat ka khun jong ki ka seriem thek ya ka dustur ka jingring kongol ki khun sim kentai ha ki por menshwa ki sim khasi hindai bat lada utau samla ubla syara lani syaring da ki bor menjur ban shong khaya ka kata kala yaj ben lada umman bani shong khaya sa rengkat bat kata ka brio Kiju set lang baro arngot haka wei ka kamera baro shimet kum ka jing ai jing tenju yau chenrang lada umle ai hakata kamit kata ki pelaj no yu hak step ka babot lada jaba ukum kta kti ula jerong kti kata uhab bani shonge sa rengkat no batka nang tapat saka wei ka dustur kalong balada ja bagata ka tengah terai ka yap no Kim sha ya u chenrang ba un lech phai she yingkur lane ban wat no daka wei pat ka tanga Henry kin ai pat daka para kan si trai ba un shong kurem bat lada om don shu daki para kan si kin ai ya u daka no ka kur trai ne ka kur jangai Henry kin om sha ya u ba un lech chong kha shabar ka kur jong kalok ka bala yap no ka ba dei ka tanga ka jong u ya ka ne ki le khnang ba ki khun kin long Kawai na uju ukpa bat nakaju ka kimi ne nakaju ka kur kumta ngisham ki shenrang garo ki dei ki badon bor pha halor ke nekakam kim ju sha be shaying kur lano bat kum balong pat kini ki shenrang gi jongi tang khindian ngila sha ong balei me wan shong hang ne mi no kene ke de ga ying jonga kumta hang tangin bishar khindiat kadon ga jing sngo tenat ha kene ka dustur jongki garoru kumjo